Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kum ke jingkin ma ya ka singi jong ke jingwan yok jat Reverend Thomas Jones hari kasi jantia ka kasi jantia Welfare Association KJWA research cell haka atpodrik jeliau arjar penriau kalala ban penlong dak lempong ya peliu jumut lani ka panel discussion kepala penbej hakasi National Bar Hall maukar hakani ka singi Reverend Dr. O.L. Snaitang lolong kum kongsan bat haba jingkren ulakren haloki santli ki benta bat artli naki kum ke jingpeteng ki laitli kibangilapan kilong kinongbut kibabuat hadien ya kijingtray Reverend Thomas Jones bat kikentien jingpenkun kalong ki pateng babot pat kile kumno te hakajinga day bat kini kinong rem kiba u Thomas Jones uladap seng hakari bagajan penriu jongi te kini ki missionary ki bawan haden kum ki jong William Lewis hadin nang ta kumu Reverend Hugh Roberts kumu Reverend Dr. John Roberts ter kumto te kini ki bawan hadin pat ki klempen pra kenya gani ki klempen pra yakini ki principle balayalam do Thomas Jones tenrei kiwan ban penbha bat kiwan ban peniar yakan te habakiwan kini ki missionary bahadin kiwan ban peniar kimong ka nam kabalay kan like so Thomas Jones kan like hanga O.L. Snaitang te kani kakta te war hari jongi kendiat mo ngani tu ipi habaladon weu MLA nda habalalong MLA takadong gajaka ulakwa bakini ki basyong sesilyang kin like bet nang ni na nang ne na nong umlong kumto syatai no tu syumyam sakiu syatai teya kata ki ong kasuraku ba net lawan skiwei padlong kumno kan leisa ka kertengu net penduk no pai beng nang tangai adi kum katu ka mensim ta haduk manta kadang don la pina balangu blay na gano kadang don ngakwa pan ong to ngini like no nakatoy te hadin nang tapat la kini kibana ka Church of England ki ong ka Anglican Church ki kila don ki chaplain sa sora na do basdang one ka station ha sora tikini ki pastor pat ki ong ki chaplains tekakam jong ki kelong tang ban yarap ya ki families jong kini ki officer kemut katengah ki khon ki persa korem tiyo ki don kam ya kajing penbaptis cikin pendem yo ki don kam ya kajing khawai trai en pendem tenrei na do bakila plilat sei ki wei de ki breu bala ban wan rong balang tikilawan sedang temai hasilong hakasnem khat praspa nyeu pun reu tenado kasnem karpasma nyopun reu kasdang ka Anglican Mission hangde hakari ka jongi tin lasdang kumta hangto teki pat kilawan ban approve ken yakani ka literary principle bade ka common language bala bo do Thomas Jones kilawan ban pen scam te hadin jong o pat kawan sa ka Unitarian Church balasdang do hajom Kishore Singh hajawai kasnem khat praspa prapunyeu te kasnem khat praspa prapunyeu te lasdang ya ka Unitarian Church te napdeng ki para bengej jong uwei na kita udeu Radhon Singh Berry omtang ba open pra penjat yakini ki alphabet bala pen itu do Thomas Jones nrei upen bha da ko ba pendap sa arteli yau eng badui sengau kajinga pendap lem kapatei kalong kajinga pendap lem wei hadin wei pat omban pen pra tekan ni ka mensim penjot pen pra to kan ja no na pedeng jongi
Hakasnem khat prospa khandai phau parlawan saki Salvatorians missionary jang kabalang Catholic la kini kilas dang ye kabishan na lai kan seu tang kwa ban ye thu ye phi ka por baki panmi ye ki kot kisla jang ki ha panmi da ki dak lawan pani thu do Thomas Jones bat kum juru daga tin sora bla plong pedeng ye ka tenang ta haubnai ma changa sem khat phaspa khandai phun reu pan kalami kata ka baki ongka khasi literary renaissance haubnai ma slapan mi yau tau khasi menta tenakaliang kibanaka niam khasi ro ki klem penjot penpra andre kidang bot ye kini ki dak tho ki jong Thomas Jones bat kidang tho ru dakaktin khasi lakaladon kapor ka bahang ne hamokhar kilapan itu ye kata ka school ban hikai ktin bangla trekato ka sange no kam simne tenang ta kapor baseng ye ka seng khasi ye ka snem khathaspa khandai phu khandai kiru ki approve tengah kwa panong ye phi hado ka 20th century hado mantang ye approve ye kini tengah kwa panong ye phi ngilong kumne kumbang ngilong manta daina mala don batay ka hakajingya long shitali lanika kantin bala ong nang de kajingya long kaway bat ngile long kaway tela da day ban penjot penpra ani kan long kajing pangdot kado kijing kentho ka ban nungkong jonga kalong to phi yakini kinong rim balatay ginom ya penpra phi kata kalong ngini anang ban pen klan shu shu ngayos ngeu kidon katu katni ki badon interest ya ka ba kinsim ya kanur kanu kaktin ka ba kham jingai ti kapisa ka kenja funding pia ya ka funding mano bom yo baladang ambaklang sumat kile ya ka syari lengam telada ki jingle jong phi hang tu kalong bantai sitli ya ka ri ka jaj banriu jong i kan bha telada pitei ban pelong ya ki bakinya dawa independence takata kalong ka basneu dor ngayos ngeu bakidon kitu kiba lakongo ya kaban bu daki wei pat kiktin te hakani kaliang ikwa banong bakini ki alphabet ong no ya ki khasi alphabet nai ong shu roman alphabet ka khasi alphabet ki khasi script te ngakwa banong bakidon kitu ki batmu banwan aisa daki wei ki dak alphabet ban ki ong hakata kaktin pareng ban debunk yakini ki belapan itu daki missionary ban debunk ban decolonize penduno ai daki batmai telah ki jing perkat kila ban long ki babha tenre lada ai ka jaj ban riu jung isar ki wei pan ki alphabet ki batmai ki bangidang sedang ban puli ya ka dengan sengau bakin ra ya ka jaj ban riu hakarensan bangin yale ludu kin sedang ban yale ludu tenang tang kwa bodong ye pi te ladadon mano ki basotonat ban penkiim ya kita ki bentau barim laki long ki badai hakajing soto halaka jong rengkat lambat ki school ki college ban ya penkiim lakalong ka badai te kabakam day pat kalong ai yakine bakindon jingya day yakaban ai hangi yaka wisdom yaka intelligence bat kumju ro yaka courage ka jingslor tenre la da ka pensa yangi haka jinglong ka barim ka bangimla suban lai te kata te kampha pi ban penslor ka jing so thu jonga kabaha hi bangin tei kari ka jaj penriu ka jongi tengah kwa banong mentah hang ni bato ki bana pna ro laki ong bakide da ka wei pat ka tribe laki jing kren jam ki kala banlong ka badai tere kini ki jing dei do dei snam kata ka tip kur tip kha bat pat kini ki hima ki katne ngile ya rap lem ki por ki ba kenja pompadon breu kensan mentangin ong
bangile per tinggi don haga jing pekai pitrai ki banabar kin pangnot ikata kin kemen ke ika belajar Manipur ki kemen teda don ka kenja konflik ka kenja ki ong ka inter-tribal laning aku amnong ka intra-tribal konflik te katu ka bajia Manipur ngan ya tuyepi kalajia tena do mensua kitu ki ba ya la ki kot kubor ki dang tip husnam khandai puwe khandai puar kadang don ka jing ya peniam hapedeng ki kuki ki bakam ya ka senapati district bakadei ka kuki district tigi tangkul basa marjan patla don ka jing ya pom klem mapsu ki temen ya ki samlai ki klong ki kentai amdon ka jing ya pam hadola sosial kai tengah rung alakum kentok tahi wei kot ya kata kajing dia wei pastor jengka Baptist Church na Mizoram nga itu ya namaru kula kamhe mo udeu IAS officer larisan no nakakam IAS leitrei kung pastor tu ai kajing kentok ong kabasir kai North India kalong baki baptis kiapom para baptis kide nak juga balang te hang de hari jungi no ka bania thui pi pitang subaklang ya pam para mangite ladanga ngapam ki penar ngadang mut ngadai khasi penar rengaru ngadai tenrai na penar te iwan pet bat ki sela dengan thui pi te kadang ni ngadang sir bha tengah kwa banong pi bangidon kajing syong sir ngisngo ko mangi klan ngi wan hang ni hamo khan hamo lai ngi sngan yu tane da khen yu pajma khasi jang tiao don kanno hagajing khen janga tadang hapo te khat san lak kim pat kiwi kata namar kidon ski garo tadi ki basa nang ta apa kide ki bomdai khasi te hapo ka municipal area ngan ya thui pi ni ki khasi tribri bangiong yang long below 50% dengan itu IP. Tengah kuat benong la keringi na syatei daka state Assam. Ngi don khat san lak. Tada keng badi garo try arpolak tam. Te la keringi daka Assam syatei. Ki Assam ki don lai kror pon arpolak. Laispa arpolak ki don. Ka Bangladesh ki population hang tu hakini ki khendiat snam ki baladam kala kenjo arpo ar kror telada kini ki one big te pikisia siit malu malayang it layal ndon su hang no tengesu he su krau hang no te tenang ta sakini ki nongsun panapo mensuang yon datang ka Mizoram ki badi drugs mantaka Mizoram kawan balai train naga Meghalaya jungi kan ialah kelalong ki Bandungkong haka badi drugs haka dikiat te warna kodok ko por dang bon ki badikiat ngala persang ban keng ya ka reta jong ka jaj menriu jungi kadang long la kumno tong hapo nrepusan snem namar men jonga haka por bodap lai pusan snem ngalik ong rengkat lamba di kurim jong ong sengeno na ka badikiat ong up ngadadap saupo tang lai po lai up no papli wow trot klik ke ying ka sem hado ba tengah kwa bonong pi kini ki jingele ki bodon hapo kin ling ringkat lem bat ka vision ka jong Thomas Jones Kublai Shibun iji lembah kekot ka pengerteng pan kwa Sobha borok penyeng langkum ke cak ke jumuram naga benta ke citrai jong ni usam larang ba. Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya